This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hapan kejing yak Khmat kejing Tohkit berprasngi daki Pulit ke Meghalaya halor kejing syak penyap Raja Raghuvanshi menah ke Pulit trek Jembang araja arpusan hajan parking lot riat arliang hajan ke Ksyat Wei Saudong kebela penyap dak ke Kurim jong u ke Sonam bat laingot kinoerap ketau Akash Rajput u Vishal Singh Chauhan baru Anand Kurmi kidur arngot jong ke Sonam bat usamla jong ka u Raj Singh Kushwaha u plan ya ke kam penyap kila pau perthai hakilat pathai kubor beper bandang kidur lak banyo i ya kejing ya iet ke Sonam bat uraj. Ketolong kubor nagi Pulit kaya thu bagi dang pan sngi Shuh ban Tohkit yakini kisan ngot halor ke kam penyap jongki yau raja hadien bagi ladap yo prasngi ban Tohkit kamtam hadien ke crime scene recreation aka khatnyo trek jellio araja arpusan. Kerkum kejing thu gi Pulit lakadau bau Raj Singh Kushwaha udai bala penyat na indoor ya ka kam penyap yau raja lingba ki paralok jong u ha ka arpolai tre Jembang araja arpusan lingba kejing ai ksai ke Sonam kataru hapdeng kejing wan kai honeymoon ke Sonam bat raja ya uba ka met yap jong u lalap bat sei nariat arliang ha ka ar tre ujellio araja arpusan. Hadien kejing penyap yau raja ke Sonam kala pet kerat na Meghalaya dah bat tap burka bat poi khaddo sya Gazipur ke Jela Uttar Pradesh bat syakam hak step senya jong ka khandai trek jellio araja arpusan ringkat kitai kisau ngot. Hendrai kadba kejing Tohkit kadang yat kadba kejing mi pau kilong ki babu ri bon sertap halor ke ni ka kam penyap wat la ka kedau hak Khmat ba kedai kejing iet ki dur ke Sonam ki bala sei lingba ka Instagram account jong ka kila mi perthai. Ka Sonam kala long ka wei na ka benta ka bamshai bat ka long yeng u Raja Raghuvanshi kidang beteng bandawa ya ka hok jong u. Kidur ki bapau ki penkindet namar ba uraj uju Khot ya ka Sonam kum ka Didi ha Khmat ki babun bat ka don ka dur ka bak yashan lang ha ka wei ka hotel bat ka wei pat ikum ba kidang wan temple. Ki biyo iya ka dur marwei ka Sonam kimla ban nget bakan dei ka babun hapo ya ki jingtmu penyap ya lau kurim. Haka khandre trek jellio araja arpusan kila sapriang ki video nak account jong weu no penan kam Instagram ki bapen i ya ka Sonam bat uraja kat tu kat ne kenta syab unsha penyap haka arpulai trek Jembang araja arpusan bat kumju ka video jong ki laingot ki babot dien ya u. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.